Ki paidbah ha ryngkat ki seng bhalang ka thaiñ Mawshynrut ha ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2026 kin pdiang burom ïa u samla Bankerlang Myrthong ha Zero Point Riangdo hadien ba u la wan phai kum u nongjop ha ka jingïakhun ïa ka traditional wrestling ha ka 13 All India Traditional Wrestling and Pankration Federation National Championship 2025-2026 kaba la long ha nongbah Delhi. Hadien ka jingpdiang burom la pynlong sa ka jingïaid rally ha Ïew Riangdo bad la pynkut ha Pom Dkhar bad ka la bteng pat sa ka jingïalang ïa kaba la pynïaid da u Babu Lyngdoh Pynlang uba long nongïalam ka shnong. Ha ryngkat ka jingdon lang ki bahaïing hasem, ki nongïalam ka HYC, HANM, MYM bad kiwei kiwei pat ki la ai jingkren ha kane ka jingïalang. Bah Banker Myrthong la ong ba u hap ban trei shitom ban ïoh 14 tylli ki takma bad ar tylli ki trophy, ba la pynpaw ruh ba la pynkhreh pat mynta ban leit ïakhun sha Vietnam na ka bynta ban mihkhmat ïa ka ri India. Kyrpad iwei na i Vice President jong ka West Khasi Hills ban ïa khublei kti ïa i Bah Banker. Thaiñ bad khamtam ïa ka Mawshynrut ïa baroh kawei. Kine ki dei ki jingangnud kiba khraw eh jong ngi ka dong ka thaiñ. Ngim pat ju mih mynno mynno ki khun samla kiba la lah ban ïahap lane kiba la lah ban ïaleh pyrshah, ïakhun pyrshah bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei mynta kyndit nangne na ka shnong kaba rit kum ngi ong, ngi mih u khlur ka ri, u khlur ka jait. Ha Goa pat ngi lehkai nyngkong, nyngkong eh ngi lehkai ka Pankration, pat nga la ïoh rah ïa une u kyrdan ba nyngkong eh. Bad ha ka sngi ba bud ngi la lehkai sa ka Naga Wrestling. Naga Wrestling la ïoh rah sa ïa u, une u ba lai. Nangta ka sngi ba bud ngi lehkai sa ka Mass Wrestling. Ka Mass Wrestling la ïoh rah ïa u kyrdan ba ar. Te nangta na ka jingïaid jingleit lehkai na hapoh Delhi. Ha Delhi hooid nga lehkai minus 52 kilo. Bad ngi hap pynhiar kilo, nga don kumba 54 kilo ïa, te ngi hap mareh, ngi hap pynmih syep, ngi hap jynjar ba ngin pynhiar kilo tang ban ïa lehkai 52. Te nangta nangtu ngi khlem bam khlem dih, ngi shu ïa bam tang da u soh tang ban lait ka thngan, dih te ki um ïa. Te nangta da la poi ka sngi jingthew kilo, da nga thew te nga mih 51 kilo. Te haba mih 51 kilo, la sngewhun te, da shah thngan ruh la kdang noh i. Te nangta mar shu dep thew kilo, te nga la sdang kaba ban bam ja ei. O sha ïing ei ruh nga long kham bam ja namar ba hap pynhiar kilo ei. Te ki ong em, tom lei lei, bam da u soh ne bam da kiei kiei ban lait thngan. Nangta mar shu dep thew kilo ki ong ban bam da ka ja ban bam bun. Te nangta sa na hapoh Chhattisgarh ruh ka long kumjuh. Hapoh Chhattisgarh ka dei ka 13 National Federation Cup Wushu. Hangtei pat nga lehkai 52 kilo hi. Bad hangtei ruh nga hap pynhiar kilo. Te hong hapoh Delhi ngi la sah kumba shi taïew tam ei. Te la kum bam bun ei, te la khia biang shisien. Hap pynhiar biang, hap duna biang ka bam.